Hallelujah. Hallelujah. Piju perkat na em. Kumno ban ai ka jubab. Haka sngi ke jing bishar ke ba khadduh ke jong ublai. Kane ka khubor. Umen sim khoj ublai. Upen khi apo jonga. Bangan sam hapadeng jong pi. Menestep nganang duai. Umen sim utrai. Udapan khi jura apo jonga. Bangan sam menega khubor. Hapadeng jong pi. Hasyuangin poe ka khubor jong blai. Nga ai kublai ye pi barok. Kinong ngap bat kinong syak skor. Kiba kloy ban ngap ene ka khubor. Uway puway barok. Deka jing ke jong jisu. Nga ai kublai ye pi. Haga kerteng ke batiang ke baim. Ke badan bor jong try jongi. Ba ulang u jisu Christ. So jisen. Menestep nga duai. Umen sim belai pen ki apo jonga. Kentu yang nga. Bangan sam ikan ka khubor. Hapadeng jong pi. Pi ju perkat na em. Kumno phin ai ka jubab. Haka ta ka sngi ka jing bishar ke ba khadduh jong ublai. Kata ka bentahan ka por. Ka bangan sam hapadeng jong pi. Ngi ki de ki breu. Ke de ka jing thau jong ublai. Ya ka bo belai la penlong yang nga. Ya bo belai la penlong i pi kumne. Haka ni ka slak handau pertai. Bat ka jing bishar para breu ka bangya i ka don haka ni ka slak handau pertai. Don ki breu, don u breu. Uba bishar ke badai, don ru. Don ke uba bishar ke badai. Lanya don uba bishar ke bamdai ru. Kine barok ngi ki breu. Unong bishar haka ni ka khandau. Haka ni ka slak handau pertai. U breu uba bishar ka ni ka slak handau pertai ru. Unong bishar para breu ka ni ka slak handau pertai ru. Kabakut hi kalong. Barok ngin poi. Haka ta ka jing bishar ka ba khadduh jong ublai. Haka kti jong blai ngin poi. Haka kti jong blai ngin hap syak bishar. On bishar yang nga. On bishar yang nga. On bishar pi. Da ublai. Ngin syak bishar. Ha ublai. Ha ublai. Kum ki breu. Kum u breu. Kum ka breu. Kum no phin ai ka jubab. Haka sngi ka jing bishar. Ka ba khadduh ka jong ublai. Kali yalade. Bat yet yalade. Bat peg yalade. Namar kata ka jing bishar. Ka ba khadduh ka jong ublai. Kede ka jing bishar. Ka ba kraw. Ka ba itrim. Ka ba ishar khai. Us em halor kis em. Utrai halor ki try. Ka jing bishar ka ba hok. Ka jing bishar ka ba khoj. Hang te pin yo diang. Pin yo pediang. Pim sngaw shep ding. Pim sngaw knyo. Haka sngi ka ba khadduh. Bat kata ka jing bishar ka ba khadduh ka jong ublai. Kumno phin ai jubab. Haka ta ka jing bishar ka ba khadduh. Piju perkat na em. Piju puson na em. Yala ka jong ka jing em. Kumno phin ai ka jubab. Hau ta unong bishar ba hok. Hau ta uba khoj uba dan bor. Naba un khot ya pi de ka kerteng. Un khot ya pi de ka kerteng. Kumno phin jubab. Oh, shua bangin jam syakamat. Tongin puson lengba ya ka ktin ka jong belai. Upol apostol ongkum ne. Kata kadai na ka shiti upol apostol. Syakinong rom. Chilanong dekat ke bakat pra. Toya pulih lang bat nga. Sngap ongkum ne. Namar ya ka jingbitar ublai. Lapen pau nabeneng. Persyak ya ka jingbam rublai. Bat ya ka jingbam hok barok. Par ki jong ki breu. Ki bapen pep keng ya ka jing shisha daka bam hok. Kane kadai ka ktin ka jong ublai. Ka keren yangi hakane ka por bamenta.
Namar ka jing bitar ublay. Lapan pau na beneng. Persyak ya ka jing bam rublay. Persyak ya kita liya uta ubam rublay. Ublay bitar. Ublay persyak. Ya ubreu na ka breu. Kibalong. Ubam long. Kibam rublay. Haka na kapor ba manta pin pet yalade. Yada se don na pedeng jong pi. Pimde kita ki breu ki bam rublay. Ublay bitar. Bat upersyak. Ya kata ne uta nga ong ye pi. Pis ngau tu ne em ka ne kapor. Ba ne ka ketin jong ublay ka keren. Ublay ubitar na beneng. Ubitar na beneng. Upersyak ya kata. Uta na kata. Kajing bam rublay. Lada ngimday. Lada pimday. Kita ki breu ki barublay. Kumno pin ai ka jubab. Haka sngi kajing bishar ka khadduh ublay. Pim sngiau trem. Pim sngiau syarkai. Ublay ubitar. Ublay upersyak. Ya kata. Ya uta. Kata kajing bam rublay. Nga ong ya pi. Lada kajing em jong pi. Kadon hakata ka bam rublay. To kalabamot no. Kloy. Pai syo blay. Wan ya suk bat ublay. Baka jing bitar ka jong blay. Kan om ne hapi. Wan ya suk kloy. Lang bau jisu. Wan ya suk kloy. Pan map iki pop jong pi. Pan map iki jing ringkang jong pi. Pan map iki jing palhat jong pi. Pan map iki bam hok jong pi. Nado mentah. Ton pin long. Tongin long. Ki breu. Ki baru blay. Ki breu. Ki baru blay. Ong ka ketien ka jong blay. Na ka chiti jong Jacob. Chilanong nakot ka baar pion yaw. Ka jinglong rublay. Kalong ka basmur. Ka bambit tingin akamat ublay kupah ubah beneng. Da ka balik kami ikun suat. Bat iki riu kentay. Haka jing shitom jongki. Bat na ka ba real adi. Uba klem tok beria. Na ka jong ka pertai. Kene ka de ka ketien ka jong blay. Ka keran yanga. Ka keran yapi. Ka keran yangi. Kumno ngan ai ka jubab. Kumno ngan ai ka jubab. Onda ulak khot yangi. Haka sngi jing bishar ka ba khadduh jo. Onda upan ka jing keng nanga. Onda upan ka jing keng napi. Kumno pin jubab. Kumno ngin jubab. Dete ka daw. Haka ne ka por nga ong yapi. Tongin long kita ki breu. Ki ba riu blay. Ki ba riu blay. Kum mene nga puli ka taga khot chiti jong Jacob. Chilanang na khot ka ba ar punyo. Ka jing long riu blay. Kalong ka ba smur. To ai baga na ka jing em jong nga jong pi. Bat ki jing long jongi. Bakin long ki ba riu bat ublay. Kabamut ba? Kabangin ya keren bat ublay man kesni. Kabamut ba? Ngin ya im bat ublay man kesni. Kabamut ba? Ngin pensngaw bahay ublay. Kabamut ba? Ngin long ki breu. Kita ki breu. Ki ba riu. Ki ba yay bat ublay. Kena ka jing em bat ka jing long jangi. Ngin ya yay rengkat bat ublay. Riu blay. Da ka jing yalam ka jong mensim akoy. Bat da ka jing yay. Da ka jing yalam ka jong ublay. Riu bat ublay. Uba klem tok beria. Na ka jong ke pertai. Kabamut ba. Ngi day ban kendiak. Na ki ay ki jing ijeli ke pertai. Bat ka jing riu bat ublay. Ka jing riu blay. Mut ba haka jing kuit. Ban ri kuit yalade. Ban sumar kuit yalade. Namar ka day kalong ka basmur kan. Ri kuit yalade. Sumar kuit yablay. Onda pila ri kuit yala ka jong ka jing. Onda pila sumar kuit yala ka jong ka jing. Pila ban ai ka jubab. Haka sngi ka jing bishar ka ba khadduh. Onda upan ka jing kain. Nanga na pi. Hang ta pila aru ban ai ka jubab.
Ka riu bat u belai. Ngin ya long ki riu belai. Ken mau ki khôn ki ba e ki ba suspa ki jong u belai. Namar ka jinglong rublay ka long ka basmor. Upol ong biang. Korin ka baar. Chilanang dekhot ka bakatar. Uong namar ka jingkaman ka jonga. Bakalong ka nekay ka jing pla. Bat ka jinga tip lam jami. Haka jing khoi. Bat ka basmur ba rublay. Om de ka jing start ka bakan jado. Henry haka jing ai jong ublay. Uong ngi kaman ngi syat kaman. Namar balay. Marbalay. Namar ka jing kaman jing kalong kanekay. Bang iyo ban pla iyo Jisu. Yung iyo ban pla bau nau Jisu. Ukhot yang ada ka jing ya. Bangin ya suk bat ublay. Bat iyo ban pla nau Jisu. Udon bor ban maap eki pop jongi. Ulak ban maap eki pop jongi. Ulak ban penkoit jongi. Ulak ban penkoit jongi. Bat kata kalong kawa kajinglong rublay kalong kabasmor. Namar kajing kamen jing kalong kaneken. Kajing pla kajing tip lam jongi. Kata kajing tip lam haka jing khoi. Bat kabasmur kaba rublay. Om day da kajing start kaba kancado. Hanroy da kajing ai ke jong oblay. Kumno phin ai ke jubab. Haka sngi ka jing bishar ka ba khadduh ublay. Lem dangi menta layok pediang ka jing map. Lem dangin don ka jing tip lam haka jing khoi. Lem dangin long kita ki breu ka ba reu blay. Ngakan tu ye pi. Upol apostol kan tu ye Timothy. Yangi rekum ju barok lang. Ngakan tu ye pi. Tungin pemelin syakata ka jing long reu blay. Joshua wang na kitab Joshua arpusau dekat ke bakat sana. Ladakam ideya pi ban long kita ki baru blay. Ladakam ideya pi ban syakri yo blay. Ladakam ideya pi ban le ekamon chong blay. Ladakam ideya pi ban buat yo blay. Dato jit pi ni kesnge. Yano pinchat. Joshua ke wai wang ngate. Longkat ke balong. Jakat ke baca. Ngate ngan syakri ya une utrai jonga une ublay jonga. Namar balay perlong yo Joshua ban keren deka dok nut yikane namar usnyau thu ba hakaba khadduh ngan poi ngin poi haka kti jong blay. On bishar ngi da ublay. On bishar pi da ublay. Dai teka daw nga pir kumjo. Tongin long kita ki breu. Kiba rai bat kiba kun jingmot deka donut deka mensim deka jingim deka jinglong bangin long ki breu kiba roblay ki breu kiba roblay ong u Joshua manga bat kay ying jonga ngan syakrio try pikloy na em ban ong manga bat kay ying jonga ngan syakrio try. Hallelujah, hallelujah. Ngakan tu ye pi tungin ya ong iya kane manga bat ka ying jonga ngan syakri yo try. Kata kadai ka jinglong roblay ublay usnyoba ladang ngi menta lada ngim long kiba reu bat ublay lada ngim de kiba syakri yo blay lada pim syakri yo blay lada pim rai pim kun jing ban syakri yo blay ka jing bitar ka jong blay kan ne haka jing em jong pi hari snoma snyo trim kiba syarkai kum no pin ai jubab haka sni ka jing bishar kiba khadduh jong blay. Hallelujah, hallelujah. Ngas ngau kunyo. Ngas ngau kunyo kom no ngan ai ka jubab. Haka sni ka jing bishar ka khadduh ublay. Ublay upersyak ye ka bamhok. Upersyak ka bamhok barok par ki jong ki breu. Upersyak ye ka bamhok barok par ki jong ki breu. Ublay bitar ki breu. Ki balek na ubalek ye ka bamhok. Pek yelade. Yole sedon na pedeng pi bala syariam haka jing riam jong soitan
Pila ayol isidon na pring pi. Pila syangat haka jar jong soitan. Kai kejar jong soitan. Kejar jong soitan. Kadai ke bamhok. Kadai ke bersyukur. Kadai ke berjaklia. Ublay bitar lep. Yakini. But ublay bishar. Ublay bitar lep yakini. But ublay upersyak yakini. Upersyak. Baiklah dekat jing jong pi. Pi kum syak ngat. Haka jar jong soitan. Pila kum syak ngat. Haka tway jong soitan. Haka bamhok. Ublay bitar. But ublay persyak. Piju perkat na em. Lada don na pring pi kum kata. Piju perkat na em. Kum no te. Pin ai ka jubab. Haka sngi. Ka jing bishar. Ka ba khadduh jong ublay. Lada ngilong. Kiba syangat haka bamhok. Lada pilong. Kiba lahap haka bamhok. Sngaw syarkai ken mau. Namarba haka sngi jing bishar ka ba khadduh. Ka jong ublay ngin boy. Ngin boy, bat ublay un kot epi deka karteng. Kumno pin jubab. Baik ye lade, ngapen kan mau ye pi, bat ngakan tu ye pi, lade pi lang pi sngaw tu ika jing jong pi syangat kumta, kalabamut no kalai. Kalabamut no kalai. Wan ye suk no kalai bat ublay. Panap no kalai. Ki pop jong pi hau blay. Pen kalai, wan jau jisu. Wat pen slam. Pen kalai. Namar ka jingwan jomblay kala hajan. Kata ka jigerong no ka jomblay kabala hajan. Bunwan ban rong no ke bala jik ki jong o. Ko ken men ki para ki jonga. Ko ki ba e ki jonga hau jisu. Nga kan tu ye pi. Hang ne ong ka tin jomblay. Ki ba pen pap ya ka jing shisha. Kain da ka bam hok. Kini isi bangi imba mentah ke bangi i. Ki breu, baro, bat ngela buri ya ka jing shisha. Haka pertai ke bangi i kalong ba. Baro ki buri ya ka jing shisha. Nga ong ye pi. Ke ketin jong belai ke ong. Ublay upersya. Baru bitar lep. Ya uta ne kata. Uba buri ya ka jing shisha. Pait ye ladi, kali ladi. Lada don ka jing kum kata. Te kali ladi kum no ka jubab ba pin ai haka sngi ka jing bishar ka ba khadduh jong belai. Piju perkat na em. Onda pilakut na ka slakan do pertai. Onda ngalakut na ka slakan do pertai. Ka bakut ngan poi haka sngi nge bakut ngan poi haka ta ka khat ka jing bishar ka jong belai. Ublay bishar hok. Hakamat jong belai. Pimla ban buri. Ngamla ban buri. Namar ukhot yang ada ke kerteng. Nga ong ye pi. Sngaw syarkai. Nga sngaw kunyo. Kumnungan jubab. Onda ukeli nga. Nga bu ye meh ka slakan do pertai. Nga syayap na kabenta ka jong me. Nga ay la ka jang jingim na kabenta jong me. Me ayu me ay nga. Kumnungan jubab. Kumnungin jubab. Pikali ni am yelade. Kumno pin jubab. Ujisun ong ye pi. Ka ay ba pila lek na kabenta ka jonga. Ngarep lek na kabenta ka jong pi ngayap haloding penan na kabenta ka jong pi. Pi ka ay ba pila lek na kabenta ka jonga. Kumnungan jubab. Kumnungan jubab. Tenga ong ye pi. Baik yelade. Pilipi iway arpo kundai. Hapila ay mentau kres. Kamday pitang ban ngay. Ban syak sitom na mentau kres. Syak sitom na kabenta ka jong ublay. Tray sitom na kabenta ka jong ublay. Lada pilong ki baru blay. Pin syak kranbing. Bat ki brukin isi ya pi. Kam lele. Kam lele bikin kran. Kam lele bikin isi. Tungin long ki breu. Kaban syak sitom na mentau kres. Le ikamon jong ublay. Upol ong episode riu lunong dekat ke benriu. Om dah ke basyakriya kamat. Kum kinong pensingau bahai ke breu. Hari kum ki syakre ukres. Dah ke balek ikamon ublay. Naduk ke mensem. Naduk ke donot. Kum bangi nyek jau belai. Tungin lek ikamon jong ublay. Jakob ar kanyau. Ka citi jong Jakob ar lanang khot bakat nyau. Kum taru. Kata ke jingat. Lada kamdan ke jinglek. Kalong ke bayap. Kalong ke bayap. Snap.
Snap kalong ka bayap. Lada pi kentaj ka mon jong belai. Pi pen sneu ya lade. Mati Lukas nyaw dekat ke balai pi emkumno. Ki parisi bat ki rusak ki kentaj ka mon jong belai. Syakaban sneu ya lade. Te pyrkhat pen syong nong rimba ya kan ka la ka jong ka jingem jong a jong pi. Kumno ngan ai ka jubab haka sngi ka jing bishar ka ba khadduh ka jong belai. Namar yanga hab bishar ya pi hab bishar yangi hab bishar yangi da ublai haka ba khadduh. De kumno ngan jubab kumno phin jubab. Shimne kubar long ka jing ka khoy pi. Ki ba yo sngau bat ki ba kloy ban sha skor. Ngala pendap ka kamram jona ban ong ye pi. De syong ha pi don por na ban snap. Syong ha pi don por na man sha skor. Ublen ka khoy pi. Ublen ker kui ngi kene ke por aku wak bantuai menta jong pi aku wak bantuai menta jong pi kiba sngau thu ye la de tenga ngai umun sim kun ai pi ka jing sngau thu tenga don tangga jing kershane pi ka jing duai ngan duai na menta jong pi kiba sha skor kene ka khubor ngan duai na menta jong pi kiba snap ene ka khubor bo blen ya rap ye pi tungena duai try jisu ya rap ike ba sha skor ya rap ko try Kiba snap ene ka khubor. Isnai yaki belai jonga. Men sim khot men yarap eke. Baki nang ban sngau thu ie la de. Nang ban tip ie la de. Shisha ka bakut ko pa. Ngin po he ka kti jong me. Bat ngin sya bishar. Ka bishar ka bahok name ablay. Yarap ablay yarap jisu yengi. Jisu be e yarap ingi ko pa. Nga IT hame ablay. Nga duai nga pan kerteng jisu. Amen. Ublay yok ban kerkui pi. Unkar kue ngi bar olang jangan ka por bat lalong ka bala nga kentui pi sngau bha ban ya sherlem yene ka khubor ka jong try shiki paralok jong pi bat ki paramar jan jong pi bo bleyo ban kar khui kiru bakin yo sngau ka khubor na ka banta ka buram ka jong blay amen amen